Ki pulit jong West Giant Hills District kila kemno ya wei brio batip kerteng uslang shela South House nemerta halor ka jingkno ba ule be ijat ya ka khlung ka badang ars nemerta halor ka ne ka jingjia ki bahiyeng kila mudui ya ka jing ujor e jahar ha ka khapra trik naitung hajuwai police station halor ka jingjia persha ya ka kruan jongki ki pulit marsin yo ya ka ne ka jing ujor mar kila shim khya bat kem ya uni uslang nakash nong jong u ha ka khandai trik naitung pat ka jing to kit kalaya shakman katba ini i hebret iba shitom jur menta idan ha ka jing sha sumar ha ka jaka sumar